President ka Shillong All Faith Forum SAFF Bishop Purely Lingdo ne kasing thoding ula Kyntu ki patba ka jela bakim dei ban shongshit haba ki yos ngo ki khubor nangni nangtai namar ki donru ki khubor ki balapin saphriang ki badei ki bashuthong ka SAFF klapin pawa ka jela Meghalaya bat ki jela ha ka than chate lamingi ki dei ki bashongsuk hapeng ki Jaidbynriew bat jat Niam bapher ndrei ka basngo si menta ka long ka jingmi ki kinhun ki babu e ki jingdawa jongki lingba ka Niam ke SAFF kala Kyntu ki pajba na ki Niam bat ki Jaidbynriew bapher bikin ya imlang na ka jingsuk bat jingsuk thu jingmut bat ben omle ya ki nukinu ki kam ki ben pinthut nikta ya ka shongsuk shongsan ili ben pau ke jingso diau ke jongi ya ke jinglong ke ni ke san perthai ke bajia ha Assam Meghalaya hari India hi barok wai hari India ke jongi ke bat tegari jongi Jaidbynriew ki ba barok ke Jaidbynriew to ki Niam ki barok ke dan hari India ke India ke ba jo ri yaki ke ba jo pudok yaki ha ba ki het kisan ke Niam ba andre agini ki singi ki por ni iba kal jong ki kala ki wan ela mi ki jing kren na ki jing ki kam ki bigile ki bom itanatio ki bom sosi ki boy panya pat aprai ki breu but kenig la wan ra ye ga e bom itanatio agari India ki jong ni so sorong ni gari wer kenang kieu ki kam ki panroi ki kam ki development ki bo bapher Andai nak bagi yang pada gini jinglong jingem jing adai jong ki para breu ki pen minus no ki pen here do no ya kari India ke jong North East India ka loi ka adai ka region ke jaka tab gini neutral ki jilla ke state ki jo imlang hagi imsuk imsaiñ wat lagi de ke spa di hajar ki tribe ki communities ki Jaidbynriew bapher ki bade ni imlang ya long lang aga jinglong kawai terle mata ngam la manong bagala jan ke election ne kala bagala one kala air wei ki benta jingari India ne election kala ajan kana maru election kala ajan ki mi gini ki kenhon ki mi ini ki bakren besho bagi kren bore kila kren openly kila kren jam ya ki jing tumu jongi ki jing dawa ki jongi lingba ka Niam ki jing het ki jongi kane gelong ka basosi ka bang judon aga jalla ki jongi andre mentang hi ba kila stang ban wan kum gini ki jing kren ki jing dawa Pakunta kani kalong kajing dawa kajing appeal ka jing karpat na kani ka kanhon ka jing ka SAFF ka kanhon jang geriu Jaj Niam ki bapher bakum ginong shikhnong ha ka jalla ka jing Meghalaya ni dei ban long ki ba jai ni dei ban long ki ba jinsor ki jing wat prakhat ngim dei ban long ki ba shongshit klabit Abang yos ngau ye ki kubor nang ni nantai ni de ban long husiar namar manta ki bon ki kubor ki fake news kubor ki bom dei ki basisha ni yos ngau nang ni nantai ni de ban long ki husiar ki ba pengor bat ni le sitam kat pangila kom bangin imlang hagi jalla ki jungi bat ki Jaj Niam ki jingai ki ba lai bapher in Dewan Shem yi sen jam langin pansa ya ka jinge imsuk ya ka jinge so tho jungmut bat ya ka jinge long ka bai ki jungi kum ka jalla kum ka state of Meghalaya